Jantia National Council JNC galapan longi kajing lang banyak kerah lor kijing kibami na kajing khang ti doyong ha Jantia Hills. Ka council galapan pawe kajing siir halor kajing pentrekam ya ka MMDR ek bat kalaong baki kendon jo kanikaan kimede bakarukom long ka kendo ha kanikatan. Bat kila banwan ra kajing jot ka bajur ya kamariang lada sedang biang ya kajing ti doyong. Kadau ba hi kajing khot jong kani ka commission kalong ha kajing ide bar ka kam dewyong ka jong sete hadin bala aje kini ki insiden ki ba pher apa ka district ka jong ta kajing kendu bat ngi bar ka commission kila kli nangi ka kadau ka ba pelong ngi bangimla ban pentrekam ya kini ka MMDR ak leni ya kata ka open cast mining tengi na kaliang ka seng la pensyai haki baka MMDR akhi karkom kuat jong ka ain mah kata ke open cast kami hap bat karkom man karkom long jong ka khendeu ke jongi hapo Jaintia khamtam ngila keren be particular tangi ka Jaintia Hills ngi klem keren ka step namar balik ka open cast si ka karkom man jong ka open cast kami hap namar pihak ban khlong shwai ka khendeu aden nang tangin sayo ban ti yaw dewyong tementang kini ke open cast kalong ke bakta ke mariang namar daki 4 hektar ngin kalong ke kendeu kan sakelas ke duriau ta ke baar nang ta ke jing shong jong dewyong kalong ke bastang hapo kalong ke bajeliu bat ke bastang ta ke ta daw kalong kini ke MMDR kami hap tena kaliang jongi ke seng la suggest ya ke commission ban exam no yangi na kini ke MMDR langba kata ka paragraph 12A section B jong ka 6 schedule telada am exam yang na ka MMDR ak nyimla ban pentrekam ya kene ka kam dewyong ka jongi hapo Jaintia Hills ta ka jingi keren ka jongi kalong katahi ka bah ka baide badu dewyong ta nolong ta kila keli yangi ya kiwe ki jing keli kumno ban thau kilat kilenti na kabenta kayo kam yo jam jong ki khun samla hapo ka district khamtam apo is Jaintia Hill district namar lada amla ban treyo dewyong ke kilat kilenti tengila pen sengeru ya ka commission halar ka way na kamat jong ka JNC ka badon hapo ka save Jaintia mission kata kalong baka ka state government kan wanra ya kini ka job recruitment policy ha ki private sector namar kumbangi kumba POE bahapo is Jaintia hi ngibon ki cement factories ngibon ki AKA henry ke bapen ngausi bat ke pen thang yangi kum ki try district bat ya ki khun samlahi baru ka we kalong ba prapeu persen ki bayo kam hapo kini ki cement company ki de ki briu ki banabar henry ki jingyo kam pat jong ki try muluk kalong khatsan hadu arpeu persen ti bi omdon utang kumta tengil air ke jingmut long leda ke sorkar ke wanra kini ki polisi ki private sector kamtam ki industries kana ban wanra kilat yo kam yo jam hakini ka district ke jongi ka baar ngila ai jingmut ru bikin wanra kita ki institute ki ban train ki kena ki ban ai ki kata ki skill ki beper bikin la ban apply kam kenya kini ki factories ngilai keren ru kumno ban kentiu ya kerep keriang namar kum bagilong mentah po is Jaintia ngimdon ya kita ki industries kiba kini ki mariang jong ki pait ba kin la ban pendon kam kini ki industries kumbalong mentangi don betang kita ki cement industries kilene kita ki coke factories kiba penjeklia ya kamariang kiba pen jot ru ya kamariang henreng ngidon kam ru ki factories ba kenang kumba ngisaki na kawe ka snam shawe ka jingmi jong so nyemtra hapo ka is Jaintia Hills kalong kebun bakar kompemi usa tengila jumur ke commission bukan suggest ke government ba kila ban wanra ru ya kum kini ki factories ken ban snaya ki umso mah kenang ba kini ki marrep jong ki pait ba ki jongi kin ya kin kini ki factories tah ka bakut hi ka commission kala aying ki new pratli ki points bengin wanra da ka jingtha kenang ba ka jing dawa ka jongi kan long ka basai tengin da kaliang ka sengru ngila pensengau hoki bangin sapha da ka jing tho shaki halor kini ki ek ibar ki jingai jimut ki jongi khnang ba ka jingai jimut ki jongi kan long ka balong official